Kani kalong ka jingpen bena ka badon kam, kabawan lengba na ka office jong ka Deputy Commissioner Ribhoi District, katkum ka kaipot balayo na ka office jong DMNHO Ribhoi District, bahadin baladable ya ka test COVID kat khandai, hagi katu kat ne ki Skul haga district, lasem baladon katu kat nengut na ki khna Skul, kilayo ya ka positive COVID kat khandai. Tekumta na kaliang ka office jong ka Deputy Commissioner Ribhoi District, kalabtha ya baro ki Skul haga district, bakin Khang shwa Naduh ka arkhundai Tarik April, Haduh ka khatsan Tarik ume arhajar arpuway. Bad naga benta gibatho ya ka examine SSLC, bad HSSLC, kan yai bait kumba julong. Kumban supentip shapi ki paiba, batat Haduh menta, ladon kumba shispa sanposan ngut, haga district, ki balayo ya ka positive COVID kat khandai.